Toka Spain Network channel jong ka KJP Synod Pdeng ka ai Blei Good Friday ya phi baroh ki prabangai ki perlok ki parajor hagar teng bathiang tang bajung turai punop dem bei ya jongi uji sukris kani kolong ke sngi kaba kyrpang kolong ke sngi kaba kentang hakaba ka parthai shitelup ngirakhi ban kan mau ya ka jing sha shitom baja ka jing yak bajung turai jongi uji sukris palat arajas nem menswa Blei ubadap da ka jing iet ubam kwa bakawei ru ka mensem kan jot no ul IT khun ubala khamarwe ubala sha shitom ubala sha yap nak mata ban seus pa yaki pop jong ka berthai baroh badwei baroh banget hau ong ka ting ka jong Blei unom jot shu henry un yo ya ka jing im ka ubam jukut ngakhat so bhai phi ki parabangai ki parlok ki parajor na kanunu jaka phi don khani ka sngi nak yengi sem gu jong phi lene nak jaka tre ki jong phi bapin pelat ya ka por ka bakordor ka jong phi bane simenta bar kene ka program ka bakarpang ka bangai kan long ka jingkyrkhu kan long ka jing pinsat bor ya ka jing im jong phi iwei pa iwei ngai ngu yo Blei uba iet yang ia hadu kata-kata habula ayu khun bala khamarwe badin khun ba iet jong Yesus Kristus uba khot yang ia bangin kan mau ya ka jing saksi tom jong ban kan mau hadu ka nu bula iet yang i men bau yap ya pri nam ta jong i bau da thrang babangi rakhi ya ka Good Friday ngin rakhi rengkat bagajing IT ya ka jing im ka jong i kita nut ka jong i bau jisu unlong utrai bau jisu unlong no penem ubashimet jong ka jing im ka jong i hakan ni program ka bagarpang ka program Good Friday ngin yo ya Jingrwai ki bakarpang ka Jingrwai ka banengkong ngin yo na ka standing koya jong ka jisang samla KJP Synod Pdeng bading ka tangis yo ka Jingrwai ka bakarpang na i Reverend T.W Wanshong i pastor ba i jongi i belong i pastor in charge jong ka balang Presbyterian Put Muri ka baha po jong KJP Synod sngi usyakri jong Blei ubo Blei lapan kup da sap ka bakarpang ban ruai banyoro ban sakhi ya unong penim bad hadin jong kini ki ruai ki bakarpang por arteli ngin si osngo yu khubor na khtin ka jong Blei ni dap da ka jing sukumen ka bakhrau bai pastor rangba jong ka KJP Synod Pdeng jongi Reverend Dr. Cunville in ai yang khubor Good Friday nakabanta jongi baroh ha kini kapor long syakri ubarar ba Blei lapan kam hakaleng ka persai nakabanta banyalap nakabanta malam mesin ke bakordor syaka jipenem baca ka hima ka jong Blei ngingai skam ba khubor ka Blei Un lam lyngba lo jong syakri kan dalong ka jingkyrkhu nam ta jong phi baroh kiba Peit bagi basngap ya kini ka program ka bakarpang lengba ka Spain network jong ka Synod ka jongi Blei Un kyrkhu ya philang baroh ti hani ka por ngin yo sngo no ya Jingrwai ki bakarpang ka mangalong ningkong nak sading choir jong KJP Synod Pdeng hading kata na Reverend T.W Wanshong bang si sngo khubor nak ting jong Blei lengba Reverend Dr. Cunville. Kan
Ngakin mau yu Jisu bahok u Jisu babril jam dotam men med haka jingkrat kaba usem hakakbe dakasnam kasep kabasau lapenja babisa jure kamensim dijunom ngan ruai ngan yaro jingit bakrau Nongkren yakin mau kisipai kibawan kenhon ba darah laki so bankem yukon langbrot jong gilam bansana haulo dos ngap yakiktin ba ukren tang unod ban pen mi ba kusyate saya kini banlah hakmi yang to simply akan rara Jisu baik oh pensau lajing i shanga donot jonga kan pa banken ma kashiton busha yakin mau yu Jisu baho Kade kasngi Good Friday. Aku aban ku mau yang ki kun jong kabalang. Bakading pena jong Jisu. Kalong ke jing syai. Kaba pernah ya Pdeng ke jing iadei jong kun belriu. Adu belas dang ye ke Peit. Hadu bawai no kan ke Peit. Kabalang ke lenti bangi ngila banyo ya ke jing map ki pop ki jong i. Baka long ru kalenti bangila banyo ma ya ke jing suk hakamen sim bagi donut ke jongi dena kini kadau pabon ngi ki kon samla sesut nat bandeng i loket ke ding pna i shinrang bandeng haka kot ban man ki ying mani don ke ding pna ban pen pau ya ke perthei bangi ngi i yau Jisu Henry la da kalong kabala. Bang ila panai pai sa katu sngi Good Friday kabaling kong Babangin kiw yu lum Calvary. Babangin Peit yu lum Calvary. Babanyo i hang tu. Ngimnung i dang wei ding pena.
ring you lightly kiding pna. Gospel Lucas kong te layalam lem bat u arngut kiwei pat ru kinong kam sneu. Ban penyap yaki. Dakila poi hakata kajaka kaya kabala khot kamalai kle. Hangta kila salan pna ya u badi kita kinong kam sneu. Wei syaga mon ba wei syaga diang jong u. Laju berkhat balai ya Jisu apa sanar pna haban sanar pna ban arngut pat kiwe kibreu. Kade kalong kajing pendap ya kata kajing athu lupa na Isaiah kabong kumni. Namar wala the no yala kaman sim hadu kabayap. Lanyo ru ya u bat kinong rengkang. Penban ula ba ya ki pop jong ki babun. Bat we Isaiah na kabenta kinong rengkang. Ka gospel Lukas ka kumni spang Jisu. Nabau kun jong beriu. Lawannya ke banuan. Baja ban penim. Ya ki bala jakno. Berkat kita kadur lolum kalbari. Wada ka jingiap jong Jisu Kristus. La ker saudong yu. De ki beri ki ba jakno ba ki ba pop kung mangi. Jisu uklem dayap marwei. Dadon arngut kibayap rengkat badu. Kita lightly kiding pena. Halor ulum kalbari. Kita kiding pena kilong markum ju. Karukom sa nar pena ru kolong markum ju. Henry. Kita kibriu. Halor kita kiding pena te kiaper. Kadang kadang pernah jong kajing elek persyak. Bad kadang kadang pernah jong kajing kelak ke bamut. Bad kadang kadang pernah jong kajing map Yo Jisu lah sanar pernah. Rengkat bagi nong kam sneu kinong pop. Dengan kau banyak akan di Paul, ya kita ki basyak sanar pernah. Ya pesa you new way. Kanar pernah yung ta balik persyak. Kadai ding pernah jong briu. Bam dan syuk karan karem. Katen go blai ka ang uwe na kita unong kam snew balas din lakren ben yu dong me long utau Chris. Tu pendiem yala de bajangi. Ulah keren beng. Ulah tim lah telang ilaban ong. Yau Jisu Kristus. Deki kentin kibala penmong hadu kata-kata. Hakata kading pernah dan kading pernah jong jelek persyak. Ulah bread no yaka Paul bawa banyo yaka jing map Namar kedok no jong ka scam hadu kata-kata. Ulah du no ya ka Pdeng. Wala rawya ya ka tem ka sering ka jingiap. Ulah sorong hadu kata-kata. Panaiti la di hau Jisu Kristus. Deng aku aban ong yang iki konjo ka balang. Kani kading pena. Kading pena babu nangi. Idon mentah. Iba. Wat perkat ho kun kabalang. Maka tak kading pernah jong jelek persyak di tang penyak beriu ni batuk ni batlem. Abang pulih ke ketin ke jong Blei. Ni ibu Jisu jingkren ben ya ka wei ka kenhun ha tu kapor. Ka kenhun ka bay serim yang apa japi. Ki konjo ka balang. Kilong ki beriu ki bang ngim Nongkren ben. Habang ipulay ka gospel ngi Shembo Jisu jingkren ben ki Pharisi. Ki Pharisi kilong ki basarang riblay. Ki angkum ni ngim dai ki bamhak. Ngim dai ki bamhak. Ngim dai ki baklem.
Ni sya jing it asin si tayo. Ni ai si po na kiwe bagi jing yo jong ibaro chi bagi don cha kamu blai. Kumangi. Reu jisu ong yaki. Kordit ya pi ki Pharisee. Pi ka pala ka long ka ne bang abad pnya ba. Usaitan upanon kam ya kata kabanta ka jing im jongi. Bangan song sarong kum ki khun jo ka balang. Bangin jingai. Nakabakla ka bamut hakijat ka ding pena jong Jesus Christ. Bo nangi iso bangi biang na dong sa dong. Mari a sa ka kam ka jong blai. Ni duai ni pule kot ba. Nai ngaku aban pen kemau yang i da ka bakhya men sim hakan ni ka Good Friday ka mentah. Babangi Peit yo lum Calvary. Lamda ila poi hakijat ka ding pena jong Jesus Christ. Yenam yo amat ya ka jing suk ba ka jing map ei yaki pop ka jong ei. Ei baroh bangi le kum ki khon jo ka balang Blei JINGIASENG pule kat ba kum ta ter kini ki jing le jong i pat ka Bible ka ong bagi hok jong i baroh kilang tang kum ka jan batgit hakmat ublei tigading pna pat jong ta bakala ka bamut utaru udakat los dia ta kading pna jong jing kala bamut bat upalok jong uru kila sya sanar pna nam ta ki kam ki basniu ki bakila le reuniu compare namar habau Peit yu jisu yo i yu jisu bau ni te klem da le ei kum no sya sanar pna Hajing si siang dan ya Peit bahai ke Gospel Matius dan Lukas habas dang menjaga jing sanar pna kini baroh ngut kile kren ben ya ujisu hakata ka step lela ja kat budang Peit budang ngap ujisu ngangai skem bo men sim bakhu rastamban kta ko don nu jong Pan pen kemau ya ki pap bula le. Habai nu jol badu Jesus Christ ke jeng kuat ke jeng Jesus Christ. Mana jaka banyak ngau na kasentur jong Jesus ya ke jeng tim jeng tla ba kita ki supaya ki sa ki prek na ke kti ba ke kejat jong Jesus. Pen bang yo ngau ke jeng tuai bo Blei Un ma ya ki. Ongko pa Toma biaki nabakim tip ke bekile kata kata jing tuai jong jisu pale se de kan ni kablak ta yu ni dakat ban pai so jisu de ka Bible ko angkum ni reu ta wei pat ulai itu bolas neng yu da ong membership ting satya yu blei nama mai long hapo ka jing penrem mangi sisya da ka bahok ru namar ngi yo diang ya ka badai ya ka ru ka mingela le handeu ni shamla le ru ka bam dai pilapan mudur ka Bible ka amba ki pai ba ki kran ben yu Yesu kini uni upalo jong la kran ben yu Yesu re uyang scam da ka jing slur balong uni te klem dale ru banyo ka jing sanar pna kani ka pen pau ya ka jing nyai ka puratam jong buri bala panai namala wangi wan so jisu khun ka balang jadi banwan da ka jing so thu bangila le pop you try uni utakan ulapla ulong batakan ulapla o kikam jong kilong kibasniu ulapla budan hok banyo mat yakta jing sana pna
Al ka Bible ko ong namal ka bainong kipop ka lang ka jingyam. Henry. Ulapan ya ka jingmabe. Rasuk tu. Boleh pop yu blei. Wala kwa ya ka jing suk ha ka daw nungo jungo. But habang mo dur ba kata kasi kata kalum yulom kalbari. Masumudur mo niyo daka ibaw Peit ya ka ding pna jong Jisu. Ngam atatin. Oi ka buram ka jong blei. Pada Pdeng ka snam ka bami na ka kle jong Jisu. Pada ka kti ka jat ka jong Jisu. Oi ka buram ka jong blei. Baga matatin lasong tu boleh ni masaya blei. Pat ka Bible ka ong lalenyar. Ko Jisu. Tu mau yang ha. Name poi haga hima ka jong me. Pat ka Bible ka ong mar. Jisu jubab yu ong shisha ngong hame. Baka ni kasngi men long lembat nga ha paradise. Ulayo palatya ka bupan. Wag sukumayo nga atray. Jisu hakan ni kasi men long lembat nga. Baong kamaman da poy si kay maem. Mdayon da poy hakan ni kasngi. Haka porma mek. Yap. Haka takliman. Bersat mesim kado. Ben don rengkat bat nga ha paradise. Uji Yesus Kristus bai jongi. Walaupun yu beriu. Buat abadang sedin halor kading pena. Ubriu bam dan hok syuk ban ima kading pertai. Jisu lapan lang yu undan ka hok ban habedeng. Kani kading pna jong kajing kila ka bamun. Kai ngi sibun ke. Kabaneng kong ba ngu yu blei kai yang iba kajing kila ka bamut kalong kabasuk hadu kata. Usai tantu lapan malaki khmat jongi. Mangin perkhat kalong ka bae ban kila ka bamun. Sap ka ktin jong blei ka ong ni ha ki bau blei jong kani ka perthei lapan manla no ya kajing mut jong kita ki bamngen. Kenang bakajing syai ka gospel ka buram Kris. Balong ka duru blei kan am ten syanyaki. Utau beri Allah kading penang. Royo mat ya kajing mabai. Tang da ka ba ong yu Jisu. Kemau yang Nongol so tu long undang pop. Bat ka jing sharuk bai kai na ka dik na jing ba bai ka dai ba. Compare ka ka pop bangilale. Nung klet bawanu samla hayeng. Uyam pai dot non. Namar ki pop bajaklia bulale. So to subun lanu nyo jing ma. Dengan pen kema yu de uniu daka halo kading pnau yo jing ma. Nya dem ko se mam nung klet kata. De dem ko se bu ya ma kama kading pna. Bo yo kading ma. Dan pop ba pilale kun ka balang. Ba pen mong yo kading ma. Lada pi wana kamat kading pna jong Jisu. Ki pop bo niu daka ulale. Ki klem kang la yo. Banyak amat ya kajing mabai. Berkadi kajing jahlo kajing penaru hika yang ini. Bagam der eka por bapin pancu Yesus Kristus. Uniu daka lo kajing penau yo tang kata kawai kalan. Bat piru. Tapi skap ya kani bangakren kani kapor. Desi kani Good Friday kani tang kani kalan. Bapila pinyo yo ma jing suk
jing ma bei ka jing im jong pi uta ka au ka ding pna ulas piam ya kata kalat ka bakhat do e bu yo ban yo ya jing ma bei ban ga chu ong kon ka balam let's say ka ding lat ka ding si good friday ka bakhat do e ba pin pian na piru ban yo ma ya jing ma bei ka jing im jong pi pitip pindang em la shai mdan batip im dum na shir tip kan jala shala si jing im jong kadi kenta ka por bagi de ban pai so Jesus Christ bagani pnam jong ka jing kala ka ban ka kren chapang ka jing kermen bat ka kren chapang ka jing tikna jong ka jing im bam ju khut balap long ya ka namar kata ding pna kaba Pdeng kading pna jong ka jing ma bei pina puli ba ka gospel we honest ujisu la kli ki bri wong we na phi ba pinrem yanga chapang ka pop bar ka bible ko amdan ma dan banut ujisu la em ubriu ba khem pom te balei bau jisu wa bandayap alo kading pna upol batai aksiti si koren to ongkum ni bau blei udang penyasuk ya ka pertai haladehi hau Chris klem dan yo yaki ya ka jing palat jongki namari uta bam sim latip ya ka pop la penlong pop la ka banta jongi kenang ban penlong yangi ka hok ublei lei pai biang shua ka ding pnau Jesus Christ ka mau so pilat bale lam yu jisu hakamar pilat di semin ba yu jisu bon ong kumni ka tin jong blei ong ngam shem satya ka jing palat hau ni briu le kata ka polo la ban penlai wei khoi di bala le ki briu ong piman bangan penlai janu yu barabas ne jisu yu ba pikot u Chris bau tau pai lang bai kita kinong ba ki parisi ba khoj ki don ka mon so bha ban jit bata ka mon so bha ki pata laju barabas bat sa nar pna yo jisu bat ka ne ka jing jala ni la banong ka drama belajar kita spas tem ki ba menshua kalau ka drama pamanga ba mapi yak man kasgi nama deki kam ki jongi deki tin ki jongi deki jing mut jing perkhat jongi yai sa narfna yo jisu dena markan ka daum dan jing sok dan jing kemen ka tonu ka jongi bahkan ni ka si good friday pilaban penkela na dong sadong Aulon Kalbari sipai kelas dang mentrai ke kam ang ke Bible dasang man sa ya ke prek na ka kti ba ke gejat jong kita ki koidi ba Jisu ba kita ki dakat kila lenyal kila tim kila tla ya kita sipai henrei ang ke Bible Jisu la sangap jar kum kalang brat ka ba sangap jar hakmat ki nong ap snyu jongka nong ot snyu jongka sim laang yala ka sentur. Baka Bible ko ang kilay kata ka wine ban pen dunay ka jing pang jang ka met ka jong Jisu re Jisu la kan tat ya kata ka wine. Na malbaw kwa ban di lut ya ka jing kyrkhu jong ka jing yap. Naman ta jong yi. Kwa ban mad lut ya ka kordet. Jong ki ba ka jing yap kan man. Man pen pa bau blei ja ka pertei bau blei kloi ban ma bi ki pop ki jong hi namar ka ding phna
jong Yesu. Hakata kading pena ke bah Pdeng. Dan kading pena jong Jingrwai. Kalaban ong baka de ka kamba ka bahantu. Yesu le ke mukun Blei la pedim yu nang pop sabunya. Baka jingkli yang i kan ka silang. Hau nu uding pena idon. Hau ding pena jong jingele persya. Lane kading pena jong kelaka bamot. Kading pena jong kelaka bamot kay rap yang ibangim day ban atatin ban tu jingkren. Mereka dah kading pena jong hele persya. Kapan kemau yang i ki kun jong ka balam. Bangim day ban bu teng. Ban IT lut yala day hau Yesu. Le ya kani. Ada dan kajing kenung pun ram hakalong ying long sem jang pi. Kajing im jang pi marwai. Wajak saat marwai. IT lut hau Yesu ai Peit ule kumno Yesu lada kani kasing Good Friday. Pi wan ban pan maap no Blei. Ban ong Yesu ban khia ban em ya pi. Al hajar snem menswa. Yesu la shim kabai nong jing hip hop jonga pa jong pi. Try la bu halo jobu. Ye jing bam hok jong i baroh. Aku apan pen kemau yang i kon jong kabalam. Namal bapa ngi perkat ya ka Good Friday. I perkat chong Yesu alo ka ding pna namal bangi ngi mane yu su perkat bo ulong Blei ha ka tu ding pna MP. Ka ji sisa kalong abo sya alo ka ding pna. Usya kum mangi ki brio. Kum mangi ki brio. Ngam la ban batai. Ya ka jing sya jinjar, ba ka jing sya sitom, ba ka jing kordit. Kalau ngapa palalan, ya ka ban skau sirkai. Hado kata-kata. Pamdan bala ban batai. Abo sya Yesu. Apa ki sa, iki prek, daga keti, daga kecacau Yesu. Nam taki pop jonga. Taki pop jongpi. Manu basa termen ternam nungkong. Taki prek akti Yesu. Ngaso manong kon ka balak dai mangi. Hang ni ka juk Kristan jongi. Peit taki yang mani jongi mentaki kitli. Ni yu Yesu yang bit ding pernah lo. Lai kat no ngi ya u. Asing Blei bon ki ang yo syuti imda pada JINGIASENG. Kapai hadu kata ke kedan jong jing long Kristan jong i. Walai bo bamanu pentame yang i. Bahkan Good Friday kan Good Friday jong ka jing kelaka revival. Hakim sim ke jong i. Ko kun ke balang. Di tangka ding pena bala ban ai yang i. Namal ka jing sisya naga ketin ka jong Blei kalong kumni sngap. Ka kren yang a nengkong mangalong pastor mangalap seni sitai kren dengan nengkong bajangi bang baroh. Wat muti mangilang ka tibriu tiblei kabyang yang i panjeng kamat konlang berot hakata kasih bakado. Blei ada pimpujuan hakata kading pernah jong Yesu. Bat pan maap na pinum yo ban poi siya beneng. Amar kalenti siya beneng. Kadai tang kalenti jong kading pernah. Bayang kumno fiti pastor dia kata. Matip nak ketin ke jong Blei kain.
Hak kitab jing penpau kaya tu ingi kita hajar ngot kibriu. Kibayeng akmat kaket jong khunang berat jong Blei. Kibakup kijankup kibali. Baka Bible ka ong kita kibakup kijankup kibali bayang akmat jong Blei. Ilang kita kibalasat kita kijankup jong ki. Bad kibalapan khut le yaki. Hakas nam jong uta ukhon lang berat. Yit yala dia namar kadi kadawa kadi kasih. Bila pen khoi ne em tiga do no jong pi dakas nam jong Jisu. La tapi dan kejing atatin. Benti kena no mentakas ngi Good Friday. Amatatin abapi asngo ka sur ka jonga. Sim jong Blei pasiau ka dono jong pi. Bapi dan kamban IT lo jela dia au Yesus Kristus. Hagamal ka ding pana ka jong u. Banyoma di ka jing suk ba ka jing ma ei. Hagamal sim ka jong pi. Go kon ka balang. Makawab na ila ja pi ka ni ka por. Bakanya ke Good Friday kan ke Good Friday papin ke mausa hadu pin temen. Pada ke Good Friday papi ya cisha holum Calvary. Pad bandem krup kading pna ka padap da kasnam jong Jisu. Onya ma je ke jing suk jing ma be ki pop jong pi. Tela da pi kwa banle kum ta. Ngwa banduai nam ta jong pi. Ngwa penyedem ki klik hang no pi dan. Banduai, menganya lama pi ke jingduai, jingduai ke nekapor. Atrai ngaduai ke musyakri baret jomi. Baman kyrkhu ya kawai pakawai ke mensim. Kabadem hakamat kading pena jong Yesus Kristus. Hakan ke Good Friday. Baman kene dekat ti Blei jong me ban kudup yaki ban ai. Kajing sok hakalong ying long sem jong ki. Bagajing sok hagajing em jong ki marway ru atrai. Bagane ka pora Blei idap tang gajing song khu sa sisien pan. Jaga snam bokordor jong Jisu. Batuai bagajing ai ka jong Yesus Kristus. Bagajing ka jong Blei. Bagajing selok ka jong mensim bakhoy. Inilai ke jingkyrkhu ke jong Blei ba em. Inyai bo din yang ki khon jong ka balang bad ke banget hamia Blei ke leng sat lak ni ke pertai. Nado menta syadu ki bam jukut ru. Amen.